Kawei ka longkmie ka la duh ei ïa la ka jingim hadien ba ki thylliej ding kiba klang bha ki la bam duh ïa ka jingim jong ka, kynthup ïa ki jingdon jingem. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por shiteng synñia ha ka 14 tarik u Naitung ha ka shnong Lower Marboh Shillong, ha kaba kawei ka longkmie kaba la tip kyrteng kum ka Kong Dina Lyngdoh Marshillong, 75 snem ka rta, kaba shong ba sah wai marwei ha ka ïing jong ka Kong Amabilis Khongji, kaba tap da ka tin sop ïing. Katkum ka jingïathuh ki tyllong khubor, la ong ba ka Kong Dina ka dei ruh ka nongbylla Saitjaiñ Nong kaba la khlad ha shen hadien ba ka ding ka la bam duh ïa ka ïing kaba ka shong ka sah. La ïathuh ruh ba ym shym la lah ban tip ïa ka daw kaba thikna halor kane ka jingjia, hynrei la suba ba ka dei na ka sharak, namar ba kane ka longkmie ka ju pyndonkam ban thang da ka sharak ha ka por mynmiet. Halor kane ka jingjia, na ka liang ki pulit ki la wan ban shimti noh ïa ka met jong ka Kong Dina bad rah sha Shillong Civil Hospital ban leh ïa ka post mortem. Ka jingjia ngam nang ban batai namar ba nga ruh ïa la ding nga kynrit la lah klang ka ding. La lah kyrsiew jong i hynmen i khun. Nga tharai kumba ka ar shiteng i. Ko he thiah ne? La thiah. Te la matei don ba mynsa don ba i. Tang ini hi ba sngewbha. Ruh i la khlad ma. La khlad i di kynthei na. Kynthei. Kyrteng i u kong? Kyrteng i Dina Lyngdoh Marshillong. I ba shong wai ne? Hooid. I di ba rangbah briew ne? Da 75 snem i. 75 snem. Kata bi por pi u pluk i ne mo i la thiah? I la thiah namar ba nga la dei da wan trei da miet. Da nga wan kumtu ngam ju don por ban ong ban rung ban mih te. I sah marwei. Hooid, i sah marwei. Te ha por ba king kling mut mi i la shah thang lang ha ka ding. Hooid, nga tharai la shah thang namar ba hadien ba ki la lip ka ding, ki rung ki rangbah, ki rung ki don kiba rung, ki ong ba i la khlad ba i. Te la batai na ka, la ka dei na ka er ha ba ka kem ding na ka er, ka dei na ka lait ne. Ka sngewthuh ka lait ka kam dei, nga sngewthuh ka dei na ka sharak, ai, i thang na ka sharak. Mo ka jing, kane ka ba ha sdang ban kem ding ka mo ka dem na ni ba sah i kong. Hooid, na ni na ba sah i. Kum phi trei ne, katno hi sai kum ka jinglut. Shu anta jinglut. Ngam nang shu batai ong katno. Katno kynlat don ne? Tang me i ba shu ma. Tang shu kynlat. Hooid. Mo jingduh jingsap ruh ka duh lut. Kum ki don hi don ïoh lum ruh hi don chan. Na bun ki khynnah shynrang mynmiet ruh ba ïarap itu. Ba ki bun kiba ïarap ïa ka um hi mo, ban ïa lip katba ka poi ka poi ka kiad la lip te ka ding.